Wala pedeng katalang kabakriat Henry kipat ba jong ke Urban Rosemer Constituency kipin iya ka jeng kersan rat ba jong ki ban Yasnran na ying u candidate jong ka Voice of the People Party uma dikeng ko tang liang ka ba on select pensyai pat ba sya ki wei pat kisnong hapo ka constituency jong ka Urban Rosemer ha ka jo ko por ki pat ba rangkat ki jasong ka ba kilara nalaying bat kibai lej by one dala dehi kaban kersan pura ya kandidat jongki ha keneka kenti phải bạ tiêu prai băm dài surak Itu ada em juga mesin, ini sama jauh. lại sai lại phiền băm raไปบายบำจาชัดรู้สึกบุญโคกอมชอบปวดถวายกับปฏิวีพี